Kebening kong ngemla kelam dapan pau ke jing songu yu blay. Ya gani ke sngi ke bakrau bat katayo ke bakerpang. Jong pi ki long keme bat ki gentei ke bait. Ka jeseng gentei KGP Assembly rengkat bat light li ki snat. Kila yo ya kaban bu bet burenti. Ya kaban rakhi ya gani katayo ke bakerpang jong pi ki gentei bat ki long keme. Kum ke Women's Week bat ke Women's Sunday jong kene ke snem 8,000 arpun riu. Ngasngongu yo blay habang yo ya ka jing jong ki khun ke jong blay ya ka ban shakuri nado ki hep ke beret ki samla ki long keme ki long kpa bat kum ju ru ya ki nong sharai bat ki khot komiti balang. Ka ying ka jong blay ka dap bat ka shlay amla ru khlam da ai ngu yu blay habang ya ka kwaya jong jeseng thei bat ka kwaya jong jeseng samla ru ba kat ni phila ya ka bandon ya ka ban shimta ka dong ka dak jong ka jingkermen ya ka balang ya ka shnong ya ka sinat ka jongi ya ka assembly bat kum ju ru ya ka ri pa ka jai ben ri ka jongi habadang don shibon ki khon jong blay ke ba ya ka ban mani ya u chairperson ibelam ya ni ka jeseng ka ba kerpang ka ni ka por kinong kit kam ba baro nadu ki ba rim bat ka ba thamai namari bela phone yang ai di nong kit kam ibarim se ars nem men shwa ka snem arja arbusau ai kublay kinong kit kam ke ba rim ba ka ba thamai ru ki ba blay ulapan pau hapdeng jong pi ya ka ban ai ben talem yang au shakri beret ya ka ban sam ya ka ktin ka jong blay ai khu blay ru ya kita mesan ke beit be kita khot kan di balang kalong ka jing shingan ha bagi don rengkat ni ka por kun thup ru ya ki long keme ki long kpa ki samla bat ki hep ki beret te na kaliang jonga rengkat bi rang ba balang na nongra kini ki arngot ki khon samla iwe na mau shubut iwe na mai rang ni shem ni ga lat ru ban ai khublay Women's Week Women's Sunday pi baro ha ka kerteng ga thiang tam ka jong Jesus Christ ublong nong penim banong seus pa ujongi ngayo lat ban wan ha ni ga balang ga jong pi ha ka por bangawan ban pen khamti ya ha tu por idang long pro pastor SS maulong ha ba ka sinat kalajit yang rengkat bi we ni pedeng temesan na mokhar i blak khlat no itemesan shimbin bapli ida nakabalang moprem bat me menta imdan shu apdeng jongi bat ngi songu ruyo blay ba ha ka jeseng elap jong jeseng samla KGP Assembly ru ling ba ka committee jong ka mission committee nya yo ru banwan ka por men mit ka sing sunday tingi songu yo blay ba sa si sien pat ngi yo bandon kumni ha ka balang ka jong pi ya ka ban yo ya ka ban sam ya ka tien ka jong blay iba bankit dei we ni pading ki khon samla na ka balang president mau shabut iju ai sanran yang aru rengkat bat ki we ru ki samla na ka wi ka pors ka we pat iju ruai kini ka jing ruai ki ba buan ba ki jing ruai youtube ila pen mi bat in sapen ngan sapen kut ya ka jing kren ka jonga da ka jing ruai ka jong ka ba kren shapang ka jing ai ka jong blay te shwa bangin poi shaka khubor na ka tien ka jong blay ngisongu yo blay nadu kilong yeng ka jongi ukpa jonga yeng usngan habadon ki kurim ki bakarshan lem yelo jong ukpa jonga yeng kalong yeng jongi ka shngan habaki khon kentei ka jongi ki don rengkat ake yeng ki sem jongi kalong yeng jongi ka shngan habai kiau lani imei jongi idon rengkat aka yeng kesem ngisongu ru yo blay hakalengkor ka jong blay ka balang ka balang ru kilong kime ke ba ngasngo ngida nyokor hadu kata kum kinong shanai jong ka balang kisamla kidon la ka jong ka benta ban karshan ya kam ka jong balang bat ngisongu yo blay na kam ta kilong kime bat ki kentei ru ki balang ka kti ka diang ka kti ka mon ya ka ban karshan ya ka kam ka jong blay Luckily, yau Napoleon Bonaparte, way na pedeng ki nong job thama ubakrao. Laong melong ubriu ubakrao kat ni, yano men ai burom.
Ong Napoleon Bonaparte, Wong Hakaktin nong way. It's the hand that rocked the cradle, rule the world. It's the hand that rocked the cradle, rule the world. Day kakti ka jong imay, kabakin oy tiya nga, kabangan salong kumni kumangalong menta. Ublay unang kerkuya pikilong kami kabait, halaga jong ka ying kasem, hakabalang, hakaimlang kasalang. Ublay unang pansyat buwari pi, namar ba pinangla banlong ki piliading ki bakodor, bat ki long kami ki batay, nakaway kapor, siya kaway pat, nakamanta ka ying, kabalang kari pat kajat ban rio. Taswa bangin poy siya kakubod yung kaktin ka jong blay, kadon kaway, ka sikha ka jong way samla ubarus pa ba. Baduta usamla ubarus pa ulak haway hakahol ka bahe ba. Barulakot shibon ba siya kata ka sikha ka jong u. Bat kumta hakata ka sikha ka jong u. Uwang akwa bangan niyo sngo bandon mano-mano ba ay present niya nga. Dagasam ka ba hulay. Layeng hangta uway uparlok jong u samla. Ulara ay kakti baduang ngan ay present mga dagasam ka ba hulay badulaw sedang ban puli landat. Namar baulong samla ubrang dang klan. Ula puli bad kajing puli kajong u kalong kabasyay kabasngaw tanan. Bad baro kila yeng hak takahol. Ya kaban ay kublay u bad baro kila yathap katilot. Baruang satang kaway ay present niya nga dagasam ko arulay. Bad hakata kasikala don way nung syaray pastor blarang ba ba. Baru ra ikakati uangan ay sa mga bangan puli landet ya kasam ko arulay. Bat kajiya per kalong. Bahaswa ba uni pastor un puli ya kasam ko arulay. Ula pen jar-jar dia ladi kendiat ban pengentang kajing duai. Bat kumta unsa sedang ban puli yang kasam ko arulay. Kabong utray ulong nong aplang burot jonga. Ngan kurdo. Open pai pat. Open tiak yang hakaja plang bajar ngam. Uyalam yang harut ki kebjajai. Open pai pat yang mensim jonga. Uyalam yang kalenti ka hok. Nakapaganta ka kerteng ka jongo. Badon daw ni pastor ladep ya kaban puli. Amsyam don iweru ibayeng ya kaban ay kublay u. Baro kila dem ya kakli ka jongki. Bat kilas dang banwad ya kadaw balay don iweru ibok ay kublay ya kaban katap kti ni pastor. Kadaw kalong babaro kila syem ya kajikendo. Leng ba kajing puli ka ni pastor ya kini kasam ko barulay. Ngen duai ru yo blay kini ka klipat. Banadu kajing ruai penremen sim. Kajing ruai, kajing puli na kaktiin jong blay. Kajing ruai ka bakarpang bat kaktiin jong blay. Kan nakapor ka waw blay uyasyam. Upan kendu yang abadipi. Leng ba kani ka Women's Sunday. Ngina dawai. Kan rahat bait. Ngiwan ha kani ka klipmat pa ni kapor. Ban IT yala di ko pa bait Nawa magis kau tu bagi don kam mi kabor ka jome. Ha ka jingi lenti ka jome. Try be it ngis ngau tu ba me it yangi. Ya ka ba mal IT yelaw jong kun ba marwe jome. Ban sius pa yangi kan rat ki breu ki bajat ki barem. Try ngi IT ha ka nga klip mat gum bangilong. Ban IT yela ka jong ka jing ko pa. Basta si siyan pat ko pa man pentamay ya ka jing ka jongi. Bangila banlong kan rat ki khon. Ki ba me syam sngob ha ya ka jing ka jonga. Bada ka jing ka jongi ki balang ki khon ka jome. Trabi it ngi dabu ti karpang ru. Nakabanta ka jing ka jongi. Yole si dan na preng jongi ka ba ya rengkat ba ka jingkit ka ba kya ka ba dan ka jing ka jongi. Try ngi duai balang ba ka jing syakri ka jongi. Menra ikajing long mensim ka jongi. Penklan ya kajinget jongi try be it Bangin yu iru ba melong blay jongi kamba. O bala ban kersyan ya kajing long mensim jongi. Ya ka ban pelat ru kan rat ikajing te kajing khom ba kajing kit ka bakia. Da ka bor blay ka jome. Try shimti la ka jong ka balang.
Shimti lagi jong ke jeseng kan thei ke jeseng samlah bat barok ki seng ko pa. Bat kam tam ha bagi don ru. Yang ni kam ke bakrau ban tei ru, yang ni ke yeng mani ke bahe ko pa. Jisu ba it ngi dwai ba man kerkhu ya ka wei pa ka wei ke rempe yeng ke stan ko pa. Ya ke jeng trei ke jeng kta ke jeng ki ya ke rep ke riang ke jeng ko pa. Ben mi shibon ki long pa ba ki long kme. Ki ba don ya ka do not jong ke riu kan thei ko pa. Ki ba it ya me. Bat ki ba no da ka jeng da ka men siem ka ba kulut ko pa. Ya ka ar damli. Bat ya ka wei na ka shipo ko pa. Ban ka syahan ya ka kam ka jong me. Trai shimti ya ka por ka ba kodor. Ni IT bat pengentang ko pa ba it ya. Bat shimti lo jong shekri ko pa. Bagi kentien barok ke ba pen kre. Kalong ringkat bat ka jepen slek ka jong matrai. Ipan ngi kaut karpat kini barok. Daga jenget ka kerteng ka jong Jesus Christ. Amen. Ki parabang ed beit ngi ai ngo yo blay. Nganget bagi jeseng kan thei kinong kit kam juga jeseng kan thei assembly. Ashwa bakin jit ya ke team juga snem arja pan riu. Kila pendem ya ladi ha ka jing dwai. Bat banganget baka sur ka jong blay. Ka pen sngo ya ki. Ya kan ke team ka bong. Ya ka wan ka batmai. Jubu ha ka lawas ni ka batmai. Ka gospel ka jong Marcos ka long baar ka kor ka baar puar. Ka bay nong pulis dang bat dwai ru. Ila pulih ya kani kabenta. Para bangai biit ngidon ni katong ha ka jing im ka jongi. Bat katong ka jongi kalong tang bangin long kibriu ke bawah. Nanti katong ka jongi kalong ru bangin long kibriu ke bariu play. Mano ban pen baha yangi. Mano ban kersya nangi bangila ban be siya ka jing long ru play. Haswa bangin wan siya kani ka jing siya kuri ka jongi. Nangit kaya babon na preng jongi ngipet ya ka yit kmi. Banpet usnyo jongi ulong kumno. Kilong kmi bagi samla kan thei kan pet u lipstick ula day na em ha ka jaka ka baday siya khumot mo. Bat kum ju ru habang ipai ya ka jing long ru blay jo ka jing im ka jongi. Ni don kam ru ya ka Bible ka blang ka ktin ka jong blay. Kabalong kayit kmi ka bang jaman siem ya ka jing im ka jong ap ka jing jong pi. Ngin duai ru ba kani ka team jong ka women Sunday jong ka snam arjar pun riu. Kandai ru kayit kmi ka bang jaman siem. Kabala pensyong nong rim na ka ktin ka jong blay. Kabaong ya ka wan ka batmai. Jubu ha ka lawas di ka batmai. Kani ka benta ka keren kajing kadai kajing piliu jumot lani kajing tainya. Hapeng ki jiu ki parasi ringkat bau Jisu. Kini ki jiu bon sien ki pendep yang hukum ke jongki. Bat ki sngow ki don kata ka kentien ka baktin nongway ki bayang ka self righteousness kajing sngow riublay ke jongki. Namar baki long ki briu ki babat yang hukum. Bat ki long ru ki briu ki ba pendep ha ya ki an ki hukum bat ki yat da kata kajing sngow jongki. Ba kata ka hukum ka baki ki pendep. Ki sngow baki long ki briu ki baru belai. Ba kata ka hukum ka baki ki pendep. Ki sngow badai tang kini hukum ru ka ban ai ha ki ya kajing penim. Ka ban ai ha ki ya kajing sius pa. Dai namar kata bon sin kini ki parisi bat ki jiu. Ki sngow sarong baki dai ki briu ki bala ot share. Bat kumta ki don kajing nyauben ban pai ki gentle ki bam ot share ban pai ya ki kum ki briu ki badai ki nongpop namar kim shim pendep ya kajing ot share bat kim shim le ya hukum. Badai namar kata o Jesus Christ o yeng ya kaban keren. Kat kum ke shithi shukolal sai ke nong baar khatway. Wang ko pi ki parisi. Ko pi ki jiu. Kaba don kam kalong kajing ot share ka do. Andai ka don kam kalong ban ot share ya kajing long man siem ka jong pi. Dai namar kata kini ki parisi kim la sha yu Jesus Christ.
Habaki wan si ka temple ikum ki ba ki briu ki ba don kata ka briu ka jinglong ka jingim ka jingi ka ba khut ka ba hok. Henry ka pau tang ka rong pong ka ba syabar. Kat ba ka donut ka jong ki pat ka jingai ne ublay. Ba day namar kata kat kum ka gospel ka jong Matthias ka nong khatsan ka khot ka ba pra. Bau Jisu uong ye ki Pharisee gini kintin. Kini ki briu ki wan hajan jonga tang da ka shintur. Henry ka donut ka jong ki ka jingai na nga. Kini ki wan hajan jonga tang da ka shintur. Henry ka donut ka jong ki ka jingai na nga. Ong u Jisu ye ki Pharisee. Para bangil biit tongin doay yo blay. Namar pagkaktin jong blay kalong kom ka white lam aryang serti. Habang ipersyang ban perkat ika ka bau Jisu kuran. Kadon ka por ka day ya ka jingim ka jongi. Ni haban yit ya ka jingim ka jongi ka bakumno. Namar bon sin ki Pharisee ki pet yaladi kum ki reuniam. Ladang ipai ki sinat jongi ngidon lailak siteng. Pai ki GP assembly ngala poi lesi ngala laban poi sika kendai lak. Ki kon Kristan ru ngi bon ba. Nila bandon si bon ki kon Kristan. Ki Pharisee ki sngaw sarong yaldi bagi ki reuniam. Andreu Jisu kwa bangi dei ban long ki briu blay. Tang ki reuniam hen ki briu blay. Kati ka team na dangi pai shu na dangi pai. Yo i hang ni baka keren ru bangi dei ban ino ya kata ka jinget ka berim habang ila don yo Jisu kum lau jong nong penim. Da ka baburom ngaju tengkat kum pastor ngaju lengok baki don ke betu. Bahaba pang basitom habadon ka jinge haga jingim ka jongi. Haga jaka bangin nam kho siu banduai. Haga jaka bangin khot iki pastor ya ka banduai la ni kita mesan banduai. Don na pedeng jongi ke dang leit pak kenya pak pet. Kini ke team ka khot. Haba pila don haga nongrim ka bas kem jong nong penim jong Jesus Christ. Kiba rim kila dei ban kut no. Ngi haban yat da ka lenti ka batamai. Ka benta ka balai kini ka team ka khot ruingi. Ya ka jinglong jingim ban ino ya ka jinglong ka berim sya ka jinglong ka batamai. Ka jingdom ka syun ya ka jing syai. Ka pop ka isi ya ka hop. Bat kani ka team ka khot yang abadangi bangin kup ya ka jinglong ka batamai. Uay obadan hau Chris ulong ujing tau tamai. Bat ki barim kila dono ang katin ka jongblay arkorin kalendong ka basan ka dekot ka bakat nyo arkorin san kat nyo udon way porlok jonga uday wadi ubabam ubak halay bat kumta terter bat kumta anda ngalalong pastor ngay kendu bat namar bangasmat ban bam kway sikintien arkentin bat kat bangin yung syongkay nga sayo kway jonga nga ahi badi yong ngamju bam syu nga da kendit namaru breu badi ubak halay bat menta nga ay kway uong ngam bam syu bat kat bang niya syong uong yang ku don mudur menta lada pisyong hadapay pitang kita lauding bat lada ka depay ka jong pi ka ying sya ka jong pi ka sat pinot ban syong nga ong MP nganong not na makikmat kin sat uong ngamot dorken yaw mensim bakot jong blay udon kamban syong haga doknot ka jongi lada ka doknot jongi kasma lada ka doknot jongi ka don ka jingbam kot lada ka doknot jongi ka long ka batdem ko parlok bait gomno ken umensim bakot jong blay unsyong ka doknot ka jongi ong ubriu ubarim ublajat habula syem ya ka batmai pada bola long ubatmai kala long penban ka jeng hikai bat ka sermon ka bakraw wat yang hau pastor sakaway pat kanuksa kalong ka jeng im ka jong sol usol umla sya ya ka dingpla
Bat ka jing let ka jong sa Damascus kalong ban pensi tamben ni Kristan. Namar la siya ya ka ding pna bat ya ka jing penim. Henry ondala poy hakalanti sa Damascus ulaklan na jong jong kulay. Badaw Jisu laong ko sol balay me pensi tamben ya nga. Bat usol ula matla. Bat utray ula penkia yu. Bat onda ula syem yaw nong penim u Jesu Christ. Kabas ngaw tanat kalong. Baka kerteng Sol. Kakala siya kakerteng Paul. S-E-U-L Sol. Katba udang dan hakajinglong kabarim. P-A-U-L Paul. Siya kajinglong kabatamay. Balapan baptis siya hakakerteng kajong blay kupa ublay kuhon bad ublay mensimok hoy. Bat tang kakerteng kabakala. Kala. Henry kajinglong jing emru kala ika jing im kajong upol. Bat kabas ngaw iit uong Pilipi iwe arhuwe. Yangaban im kalong ukres. Para bang ibiit kani ka team ka kot riyangi bangin kup ya kajinglong tamay ka jing im kajongi ka donot ka batamay. Ban ay lahat baka jing penim kan sensar ka jing im kajongi. Yangaban im kalong ukres. Baki way kinyo ka jing bahabre o Jisu lang ba kintin kimakitan lang baka jing im kajongi. Bat kum juru uang yang apan yap kalong ka jing mantoy. Siap ting ka jing yap. Namar ba uspol ulay ilupa ya ka pansingat ka ba ulay un penkup yo. Nginya paano siya ka benta ka baar siya ka sop team ka baong o Jisu uding soawan na basisya. O Jisu uding soawan na basisya. Para bang ibiit kilong kami kibait baro bagi samla kibait. Ka gospel u Yohanes kalong katsan-san kaong mga ngalong uding soawan mapikit nat. Uta ubayay ni hanga bat mga hau usay so shibun. Nawaklem mga pimla banle ruem. U Jisu ulong uding soawan. Para bang ibiit ka jingkeli kalong balay. Bangi don kam bansno hau Jisu ubalong uding soawan. Balay te bakum ki banget kum ki long kami kum ki kintay kum ki khon Kristan ngidon kam bansno hau Jisu ubalong ding soawan. Don shibun ki ay. Henry nga phay lengkot. Kabaning kong kalong baladang yimsno hau Jisu ubalong ding soawan ken mau bo satan ubisni ya gajim jongi. Ukwa baka dujok kandap. Ukwa baka benengkan teli. Unwan hakadur ka baper. Kumno bantano yang an badipi nakajinget ka bagidan. Unayo lahat kat banginang grup yu Jisu. Unayo lahat unsim ya kaktiga jong iban pelat no. Nauding soan na ulong nong penim jong Jesus Christ. Unwan hakadur ka baper. Kadur ka baper kalak banong. Hakajing pensyoy bat kakpop. Parabang ibiit, habang iperkat siya panggajing pensyoy, bat kapop, larangi ngimsno rengkat baru Jisu. Ngidon, sa real po second, haga 10 minit. Bangin sno baru Jisu ubalang uding soawan, ngimday banong bangin sno baru Jisu tang sikin man nginso tang sisin sikenta Laningin sno baru Jisu tang man keminit kampat biang. Bangin sno bau Jisu walang ding sowan ngidon kaman ke second. Habang si second kadiw tak man ke second. Ngidon kamban sno baru ding sowan. Usim David uday tang unong ap lang berat. Ubadok raitoy uba ap ilaga jong kilang berat. Ublay udah kami kerpang ya kajing im kajong David. Bat habaw yeng hakmat jong Goliat. U Goliat ulawan ya ka banya le persya ya kikon Israel. Usim David uyeng da kajing syapting. Buang yu Goliat mewan hanga dagawat lu dagawat lam badusum ngangawan hakakerteng jong turay upat ubaim. Kata ka jinget ka jong David. Badula ban penkelan yaw Goliat om ka jing klan ka jong henry ka jing don ka jong yaw blay.
Kaja ayu pat ya kajing ya lenti kajong CM David. Na kajing duk rai toy siya kajing reuspa. Na kajing bamdan kerdan siya kerdan. Badu blay lara ayu siya jirong ha kajing im kajong u. Ja ayu katkom kabaar siya Samuel kanong khatway kadakot kabanengkong. Uta ubriu uba syapting yo blay. Uta ubriu uba job yo Goliath leng ba kajing long ro blay ba kajing et kabodon ja ayu kajing im jong u. Habau kiu hajrong jo kayeng. Habau yu kabawan kajing pensyoy yaki kipat kajong u. Uni ubriu uba syapting yo blay. Ola kelon no kram. Kajing keli kalong balay bahap agapop klim. Namar bau sim David onda ula long sim. Day shu oba syapting yo blay. Don shu man kasakan bat oblay. Henry kata ka burom ka kerdan ka jung kalaihat akmat. Badulam dan jaka shu yo blay ka jing em jo. Pat day namar kata uhap no agapop klim. Badulong ru unong penyak brio nga keting jong blay. Kabenta kabaar kalong. Balay bangi don kamban snok bau Jisu obalang uding sowan. Ngihaban snok ti ringkat bau Jisu obalang uding sowan. Kacu don kapor. Kabangi andang ila kala kabumut. Andang ila wan siya utray. Andang ila IT ka jeseng ilap. Ngila IT met bat mensim ngi ongi kwa shisha banlong kinong buhut jong Jesus Christ. Kumbaka chorus kaong. Ngalakut jingmut ban buhut yu Jisu ngan om pai din kaju don kapor bahat padeng kajing persyang kajongi bangin om pai din shu blay ki don ki por ki ba ki wan kajing jenjar kajing ha kajing im kajonga ba kajing im bojong pi don shibon ki khon kajong blay kya bakat bagedang yat ringkat bakapertei i kum baki pahu pahai ki bit ki biang Henry andala persyang ban penbet ya uksai jong kajing im. Kedan kapor bangi mat ya kajing duk kajing kerdu. Kedan kapor ngimat ya kajing pang kajing stom. Kedan kapor kiwan kajing le kajing im kajongi kabangi sngau kum bangi mla syu ban yeng ya kajing alanti kajongi. Kedan kawai ke long yeng kabanganum kwa ban ong hae. Bat kadai ke long yeng hapo shilong. Ke long yeng kapala day si Shaban mahat shibon kijing ya akajing ya lenti ke jongki. Pat ngala persyang ban keli ki nado meno pila pediang ya Jisu kum lalu jong penem. Kiong hak revival jong kesnam arjan riu. Kidang pediang ya utrai hak kesnam arjan riu. Hanrai tang arjar pra tang arjar shipo arjar khatway kijing tenju kabaki mat. Bentaka kami kam dan syu. Bentau we na pergi kuan ru dan syu. Habaki ki wat habaki kila pediang ya utrai kum lau junong penim. Para bangi biit ban ba ya keding pna kidon ki por kabangi sngau bakalong kaba tan na kajing jongi. Lim dangingi sno hauding sawan kalong kaba tan. Para bangi biit usatan uan pelun ya kayeng ke jong ju balai. Dei burus pa. Dei dan sibon ki kon. Usaitan uyat pelun ya kayeng ke jong ju namar bau jub udai ubriu bajanai ong ketien jong blai. Bat kum talat dei kapor banya debit apa yang ublay bau usaitan uang ngam ngit bau niu jub udai ubriu bajanai ngam ngit. Uang rakno si ya keti jong ke jingkerku. Rakno ya keti jong ke jingkerku uni ubriu apa me ong bau udai ubriu bajanai un satim ya me ujub uang em. Ublay uang yu jub. Ublay uang yu usaitan ujub udai ubriu bajanai. Bat kum ta Saitan ang tora kanya kakti jong kajingerku. Bat ublay wong melaban kata ikadok kajong u. Henry menom la ban sim ya ka mensim jong u. Nama ka mensim kadi kajong. Ujub uladay ban ma du ikikun du ya ka spa. Ubriu ubakot ubakya mentaran jan kajing pang kajing im kajong u. Bat bapli kalok akajing ya lenti kamla syasyu. Ya ketik jar kabaka kamat akajim jongka. Bat kaong mendang ya ini se akajing janai. Bale mem tim no yung niu blay bat yap no artat. Kajing keli para bangai biit.
balai bakalok jong jup kamla ban kersian yu kupa jong ying ubriu bajanai kadau kalong namar ke jinjar bakawan ha ke chim ke jong ka kam simla ban yai ne hauding sowan te ke jinglong riublei ke jong ka kalas tang ban kecap no dei namar kata ka ong yu kupa jong ying bindang yai ne se ke jinjanai balai mem tim no yu ne ublei ban yap no artat han riu jup ti wang hatungin priang na utrai tangki ke babha nginem priang si ye ke besniu ke baja haga chim jongi kala don ka por praban biit haga jingya lenti ke jongaru mentang ngam don shu ipa ngam don shu ime para khaduru ngam ulaklano ngapersyang praban biit ban sno ren khat boblei ngapersyang praban biit ban long ubriu berulei hendik don ki por anda ke jing den jar ke wan ha ke jing em jongi ki don ki por ki ba ki sangkli ke jong ki che thang ublei ubui nyemla ban tip ha ke diga klep mat ro yo le siki e ke jing kit ka ba pipi dan ublei u i ke umpat jong pi ublei u i ye ki sangkli ki ba che ke jong pi anda ke ni ke team ka khot ye pi ba pen shanya ublei ka bancha ka balai kabangi don kamban sno ren khat boding sowan kade ke jing penthami jong ka spa bat ke jing kwa burom ka jing penthami jong ka spa bat ke jing kwa burom ke don ka por kabangi slat no naw nong penim jong Jesus Christ pai na ka gospel ke jong Matthias ke long bakhat khat khandai ke khot ka bakhan riu ngi tip ma shwang som la ruspa uang kuno hikai babha ngan le babha ayu banyo jing imam jikot oh ujisu uang lada memon sumari hukum uang naduk banganang kena nga sumari hukum uang sekai bangana uang lada memon banlong janai ong jisu ini samla dino si ekjing dan jong me dino ekjing dan jong me sami baduk bat sabut yang au jisu para bangai biit balai bau niu samla ruspa bo ong akwa jing imam jikut balai sim sno bet baru jisu balai sim dino ekjing don man ai ke baduk ja dau kalong namar ka spa bat ka burom ka pentame yo para bangai biit Timothy iwe Timothy ka beningkong Timothy riu sipo kong ba kat uthit uba kinja basniu barok long ka biit sabai habala be laya lambakla ya ka jinget banlong ki briu ke berspa kam di kapop trisi tom haka rep karyang ka khayi ka pateng kam di kapop ngiyo ban ai kham ngiyo ban kner ke baduk ngiyo ban ai sika kam jom le kam di kapop Henry ban be palak ken ma ong ka tin jong ble namaru thit wa ken jabasniu baro dei ka jing its bai balai hateng balai ngi thok balai ngi bam klop ya ka pisa jing ki wei pan Gijuong ba kikintin ke bangi klay kidan kami ka banbat kadaw kalong balay ngitu balay ngitok balay ngibam klop hateng ke de gajing pentame ke jongi namar lakwa palat ya ka spa ba de ka burom ini pai siya ka sop team ka baar kajing im ka batmai how Chris kajing im ka batmai how Chris ladang ila don pat yau Jesus Christ ngin kliap no ya kene ka jinglong rim ka ba menin ngino me gran show compare ka pop ayu ka bangila le aka jing im ko jongi ka sam ka blai po ar kong suk utau briu bau trai nyau shu ya ka jing bam hok baro ka badan halo jongu ngala long teng unong pop aka jing ya lenti ka jonga kumuhuan samla ngala di ngala bam ngala le sibun ki kiba tang ublay wiwi kadai ka snem sautrik umach siajar khandai spa khandai pusau ngala shu thia len ktop aka jing thia ngala sa satang iing baik snap ngala don hatim hi jong jing yap baru doktor ubu sumar yang nyob je men step ulawan uong utan di imei bedi pa kendong baru ong ngamla shu ong doktor badai hakum kita kapur pala lentem do mau siang ba he ka kli ka jonga
bat ngadang ken mau sa ke jing duai ke banga ngaduai ipapa jong ipasan jong ai don hakan niam ten rai ibat na sia kamon ipapa ibat na sia kadiang ngalempat bangaduai nganang ken mau sa jika sau terik umat sia jar kena expose sia jar kena ispa kena bisau try ngong ngalong nong pop ukrau ngalale sibon ki bolong persya ya ka man ka joma try Jesu ida ngamla ban buri ngalak ban buri na khamat jong ki kimi ki pa ndai ko try ngamla ban buri na khamat jong me u doktor jonga udan ka wei pat ka jinget la pet kat bangadang duai ngadang yam badang ong try ngatip haba me pha ilo jong khun u Jesu Christ kalong ban sat ige pop jonga map ige pop jonga nga yam di umat badang ong try la long ka mon jong me sha banganyele examen ngele PU final year ka snam khnai pusao hada kam de shu ka mon ko try simno si ka ching im ka jonga paro ayeng kila yam kum ka yeng yabriu handri mari ong amen ngas ngau thu ka ding ka bakta ka khli ko sunga ka par pat hangta ngakia pat ondang alakia pat ong try nga IT no yela ka jong im shame ngam sim kwa banong pastor kajing temu kajong akalong bang aday ban tre business ngaday ban he kaspa ngaday ban don shibun kaspa handri ublay uwat yun ang pop ban penim yu ban yalam yu paun ba ay kading pana nga iit nga don shibun kibriu ke badi ke baba man takila di kinong sharay nga slok yaki nga mar ngaday ubriu badjat ubarem ngam day ban sngohok ublay la penim nga kaday nga bangan penim na mikiway habang ilakup ya ka jinglong ka batamay uble ken mau syu ya ka jinglong rim ukwa pat hangi ya ka jingkermen ka batamay bangin long ka jingker khupat ya ki wei ka jingkermen banlong ka jingker khu ya ki wei pat haba uble ula map yang ki pop ki barim ka jongi tolong ka jingkermen nakam ta ki wei pat ladon uwei ubriu ubadan hajrong jo ka jingking ka ba umut ban penyap ubumut ban no yap no ya ladi pat kumta kini kisipay kaya babon kilawan pelun banyele kumno ban pelat im yo way na preng usipay rangba ulatur hajan pat uni ubriu ubamut ban noyap no yaladi uang memtip pangalong ubriu bajenjar ubriu bakordit ubriu ubalale lot sibon ke kaching im kajonga ubriu ubangala syanyo ben ngam sukwa syuban im uni usipay rangba usngap kadba urang yatu wong hooj padonda uni ubriu bamut ban no yap no undol wadep anya thulut baro kita ke jing e ka baudon uni sipai rangba u ai ka ketika mon ke jongo baru ni ubriu bamut ban no yap ka jing king ula ai baru lata ni u baru la kudop yu da ka jing e wanga ngau thu ba me ong ba am dan syu ba i je me ndingate nga i je me para bangit biit kini ka team habang ila kup ya kajing long ka thamai ka deiru bangin long kajing kermen nakam taki weipan tongin doa yo oblay banginum iben yano yanoro laki long ki badjat ki barem kat no long kajing kermen nakam taki weipan lada don ki brio ki bangis ngau thu shisha baki don ka padeng ki umat jong ki jinjar nyat ya ki umat ke jong ki pat kedop ya ki da kajing it kani ka team ka khot ingi bangin kop ya ka jinglong ka batamai ka bangingi don kam kalong bangin sing ru ka jing ubi nakam taki weipan sing ka jing ubi nakam taki weipan ar korin kalong ar khatsan ko ong naba ni long ka jing ubi ukris ya ublay ha kita kibala penim bat ya kita kibala jotno kata ka jing ubi ka jungi kalong nakam taki weiru kibala yo jing penim bat kani ka jing ubi ka jungi ka bangidan ka longru na kamta ang katin jong play ki bla chat na nasngongo yo play ha mga phai ka jing im ka jong Joseph uday samla ubaju don ka jing pos niu bat ki ai pos ni ka juja bapli ki hinmen kila bishni kila de marao no yo Joseph banlong ka jing ubi ni ha banlong ki Joseph
Kiba hateng ni hak ban jauh umat hendak nyem dei pat ban kendria. Joseph hapdeng jong kajing long merau ke jong u. Kelawan ru kajing pensoi kajing im ke jong u. Namar bakalok ke jong Potifar dan satang Joseph bat kalok Potifar. Potifar ujo ya kajing long babha ke jong Joseph ulah syania ya kapisa kapilan ya kajing long jing im ke jing long riu blai ke jong u. Bat kum tahu angko Joseph ngan hab le jing le ho pet bha yai lok jong. Mudur mapi don tang Joseph bat kalok ke jong Potifar ha ka yeng. Yat leng ba ye ki kenta ke badum. Ki ba amdan mano bayoi. Bon sin ngimla ban long ke jing iubi. Ngimla ban sakhi yo blai ha ke jaka ke bari. Ha ke badum ba ke jaka ke bajarjar. Bon sin ni hap ni urno kum ki khon ke jong blai. Hanlai Joseph jar hapdeng kajing dom ulong kajing syai kapop kamla ban te ya kajing im kujo wala udai ban syak keno baula le kam sniu la de ban bread yu hakrem jong gising hande gising kim simbam namar kajing long rublei kajong Joseph hadu ba usim Potifar ubriu ubam lingila ban ong usim Potifar ubam nget ya ublei ba im ukren hak kitab Genesis saufuwe lai pupra. Uang na ngin Shem ubriu obakat uni oba umensiam jong blai udana u. Na de ngin Shem yo ubriu obakat uni oba umensiam jong blai udana u. Dongin dua yo blai. Baling ba kini ke tim kan khot yangi bangin long ki briu ki bahok tanga basai. Henry ke jaka ka bajarjar ha ka badum bat ka bari ngin long ki nong job bat ki sakhi ke jong blai kebenta ka bas lai bat ka bakhado kalong ban sing ye ki jing iubi ukris ngi don kam ban pen mi ye ki so jong men siam jong blai ino Galatia kalong basan ke dekat ka ba san ke dekat ka ba khat khandai tat ino ki so jaka do ki don hang tu khat san tali ino Jadi ke tim ke khot ni ban kup ye ke jing long ke batamai. Ki so jong men sim dei ke jing it ke jing kemen ke jing suk ke jing syak slem ke jing le spoon ke jing pha ke jing ine ke jing jam dot bat ke bor la di. Ka kali ke batamai kat no ru. Lada ka wei da pen ki tayar ka pongshor no amla syu ban yan. Ban long ki briu blai. Ki ba ap ye ke jing wan arsin ke jong turai. Kiba kwa banyo e kapan sia jong jing imam jikot ni don kamru bandon ban bat scam ya kini kendai teli ki so jong men sim ta ka ba un bat scam ke chim jong e bangin um de ban ngusuk la da iwe na pen ki so jong men sim ki ja no na ka do not ban na ke jing im ko jong e klem ke jing aratin bangingin be sya persya ka dak ngin long ke jing kermen na ti we pat ngin kup ke jing long ka batamai But ai ba ujisu un kersoi ke donut ke jongi. But ba mensim unya lai lo de ke jim jongi. But ha bak turai kan riu. La dau turai wan ban shau ne ingi sibet men met. La ni din arsnem lai snem. Nginam syap ting ya ke jingyap. Na ba bangitip bagi don ya ka pansiat jong ke jim ke bapam jikot. Ke ba unong ruai semen simong. Ha ke ri itenat ba usen syaro turai. Ngan lek poi anda jing trai lawai. Oble unya rap. Na ke benta ke buram jongo. Pato ublay un kurkhuy ne ka khubor bakan long usambay o bahab ka donut ka jonga ba ka jongphi bangin ye ka jinglong rim ban kup ye ka jinglong thamai bat bangin don yu men siam jong blay o ban sensyar ha ka donut ye jongi ka bamban la ka sngi ha ni ko puan nga kerpat e ban kit in skau bahaban ai ka ni ka jing wai ka ba i thala thau hi ka ba gren sepang ka jing bat ka jing pen im ka jong blay na ka banta ka buram jumo amen. Kapertay bangi kalong tang yeng siyang basa
Man kasni hangningi matang kijin sudah bayu blengi lendela jing banten snobha kun kristan wadai la busai tanya pi un kam kenti kidon nur blapa Puji suki shem jing shai Puji sukloi ban ma pala bun singi bakla Da jing pendem kum duriau bak ishlei Namar jing i jong u om dan bala ban no Yala jing emu ai ti na benta jong ni Ki khôn jong u Ha jing em ni yak sai ha lin ti ba de ban ya ya ga jing shisha ban plit tin u ble ni ken tar bangin lai na yong ba trim bad ba shil kei Tungin kindet ben riu ya jing duwai Bangin kentiu Kidon nun blapai Puji suki shem jing shai Puji sukloi ban mapala bun singi bakla Da jing pen kum duriau bak ishlei Namar jing i jong u om dan balaban no Yala jing emu ai ti na binta jong i ki khôn jong u Kubor babha jing shisha to pule halakasi Bagan te ya kalong briu man briu hang neha pertei Latin rai jing e tu ngien bats kem balong jing shai Ha jing em tu ngien saki yu jisu Kresutrai Kidon nun blapai Puji suki shem jing shai Puji sukloi ban mapala bun singi bakla Da jing pendem kum duriau bak ishlei Namar jing i jong u om dan balaban om Yala jing emu ai ti na binta jong i ki khôn jong u Kakam ram kalong yang i ki kristan ban ni pertei Bangin long nong kit tin sim yu krisu nong pen em Hapleng kit ma baharu kom tungin yeng da jishlo Da kawalam men sim ya usaitan ban pelim Kidon nur blapai Puji suki shem jing shai Uji sukloi ban mapala pun singi bakla Da jing pendem kum duriau bak ishlei Namar jing i jong u om dan balaban om Yala jing emu ai ti na binta jong i ki khôn jong u Yala jing emu ai ti na binta jong i ki khôn jong u Nam ta play. Amen.